Pet chỗ này nông tụ và thọc chpia đã leo nia cắt ba na phun nia là leo na phun jengi pan poi ra husiar pet nia pasak kol di tera nam kya Varun Sharma kidar में रहता है रिंजा किधर में pet bha pet husiar nia ha ka ban kong sha ngai khubli phi iwe pe iwe ha ka por ka ba taling ba jong ni ka YouTube channel ka juma hon kumba ni tip bat na ka por sa ka por ha po jong ka ni ka jala ka jongi la pun tang dati kam sniu tang dai kam thombor tang dai kam lebor tang dai kam letu tang dai kam pentrim pensmi ya ki pai ba ki nong song chnong jong ka ni ka jala ka jongi kham tam le hapo jong kani kari kasi kajongi ngala abanong hangne balai kini jinsniu balai kini ki jinja na kapor ki wan ban ja ki wan ban long hapo jong kani ka jala kajongi yo le se dei na gwe ka dau ka ba hot ngiyo ban kem ban bat yaki nong tu tang ba ngi pen ka dore ki hot ngiring video yaki ngin pan media yaki tang ba ngi pen ka dore yaki Jole se dei na kataru kadau kaba kislur bantu banle kam sniu le kam auria hapo jong kani kajala kajumi te kumta ngakrapat bat yaki briu yaki no ki briu lagi de ki media ne lagi de ki youtuber snobha ban thak manan me yakadur jong ki nong tu bat yakadur jong ki nong lute kinong ya sok breu bat kinong ya pam breu nyim dei ya kaban penka dur ya ki kane ka cing penka dur ya ki barbor ka ki yok mensim hakaba kumno bakidang trechu ya kata ko kam tu kam thim ka jongki ka baki kila tre mantasi kata ka dei ka cing keren ka cuma hakan ka por ka mara bat way u breu husiar bha ko ki pat ba bat way u breu la lap kem la yo ban kem ban bat u da ki pat ba hangni apo area shalom kata kalong hangni apo renja but uni ubriu ule thok lengba ki GP lengba ki Google Pay te da husiar bha ko ki pai ba ya ki phi ya ki to ki babat ya ka GP ya ki Google Pay da husiar bha kumno ya ka ban pandon kami ki henry kini ki nong tu ki shalak bha hadu kata te ngidei ban husiar kum ki pai ba ngidei ban ladangin lap kum kini ki briu ngidei ban pat ban kem ban that manan ya kadur ki knang ba ki weru kidang ki tip ba pleng de une knang ba ki la ban defend de knang ba ki la ban yada de te kumta nakal yang ngajong nga sokhya ya pi ki pat ba khun jong bri no trap to da bishar bha to da to phim ngim dei ban sanya klumar ya no ngim dei ban sanya than hakini ki social media hakini ki internet ki juk internet ki bamanta sibun ki noktu kila ban riam yang dak takadur kaba ki le mo te to ya pek ima pi ya saki ima pi ya une nongtu ba nakalang jugi pat ba kelio ban bat ban kem ya une nongtu lingba ki GP lingba ki Google Pay te tong ya pek ya une nongtu manta kanang ba kan long ka ba yada yang ide kanang ba ngingin tip ba o deu ne deu ta mo te tong nya pek no mata pa ba hey आप लोग फिर आप लोग ही शुरू किया web GP इतना बच्चा फिर भी इतना करता पे tangan scan ami tu scan Peklah scan tu kan thok amount ni ars pak ai tik na ni Nalik na tu P200 Ani thok lumar bait nilera belum last time thok pathar bait thok pathar bikin tu kale payment done how beri apa kampoi ra payment successfully done ring show ni kan pe show ni kan mentah mastermind ha pet chỗ này nong tu và thọc chpia đã leo nia cắt ba na phun nia la leo na phun jengi pan poi ra husiar pet nia pasak kol di tera nam kya Varun Sharma kidar में रहता है रिंजा किधर में pet bha pet husiar nia